Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, kyndit kynsan ka la hiar khynra ïa ki kot ki sla jong ki bar jylla kiba trei bylla ha ka shnong Pahamsyiem, Ri Bhoi District. Ïa katei ka jingkhynra la pynlong da ka Pahamsyiem Unit ha ka 7 tarik u Nohprah, ba la ïalam da u Bah Banbuddin Suting, President, ha ka jingsynran lang u Bah Bonki Mawphlang, Secretary, u Bah Jeffrey Lyngdoh, Vice President, u Bah Pyntngen Nongshli, Assistant Secretary, bad ki dkhot jong kane ka seng. Ki kot ki sla ba la khynra da kitei ki nongïalam katei ka seng na ki nongtrei bar jylla ki kynthup naduh ka labour license bad ka jingpynshisha na ki pulit. U Bah Banbuddin Suting, President, u la ong ba kane ka jingleit khynra ka long hadien ba ka seng ka ïohi ïa ka jingnang bun ki bar jylla ban wan sah trei sha kane ka thaiñ bad kiba shong dukan ha ki surok bah kiba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Pahamsyiem. Ki nongïalam ka FKJGP ki la lap ba don katto katne ngut ki briew ki bym don ki kot ki sla kiba biang. La ai por shi taïew ïa ki ban pynbiang ïa ki kot shuwa ban seng kam bad ban trei ban ktah ha kane ka jaka. Lym kumta ka seng kan shim da kiwei pat ki sien jam kiba tyngeh pyrshah ïa ki. April 20 तारीख तक। फिर यानी क्या ना हम लोग। कब से इधर? हम तो इधर 20 साल से ज़्यादा हो गया। नहीं, साल का बात मत बोल। देखो, एक बात बोलो, आपका भाई तू सब कागज है, आप लोग इधर काम कर रहे हो? सबका है, सबका है। सबका है? सबका है। हम लोग बनाता है, हर साल बनाता है, तो अभी तो 6 महीना, 6 महीना ना, 6 महीना हो गया, फिर रिन्यू कर लिया। तो होगा। सात आठ। Ngi kum ki dkhot jong ka FKJGP Pahamsyiem Unit, ha kane ka sngi ngi mih ban leit khmih, ban leit peit ïa ki trading labour license bad ki police verification jong ki myndri. Namar la bun mynta kiba ïarung ïa mih ha kine ki por, kiba kumno re kumno ki briew. Na ka liang ka jong ngi ka seng bhalang ka Pahamsyiem Unit, ngi sngewkhia ïa mih ha kane ka sngi ban leit khynra, ban leit jurip. Te kaei kaba ngi lap ka long na ki don kiba ngi lap, ki don kiba ngi la khang ruh ki dukan, ki biang, ki kot ki sla. Hynrei na ka liang jong ngi don kiba biang, don ki bym biang, ki bym biang la leh, ka seng la leh bad kiba donkam. Bad ka jingkyntu ïa ki trai ïing ka long ba husiar shuwa phi pynai ïing wai ïano re ïano. Namar ka dei ka jingkitkhlieh ka jong phi ba phin ai ïing wai, kumar, khamtam kine ki sngi, kine ki bnai ba shyrkhei. Dei ka jingkitkhlieh ka jong phi ba ka shnong ka thaw ka shong suk shong saiñ. Ym tang ka shnong ka thaw, ka Bri jong u Hynñiewtrep hi baroh kawei ka shong suk shong saiñ. Na ka liang ka jong ngi, ngi ïoh baroh hi la ïa biang lut, hynrei don tang ar lai dukan ba ngi lap bym biang. Bad kita kiba ngi lap la leh bad ka kam, ngi la khang bad ngi ai por ïa ki shi taïew ba kin pynbiang ïa ki kot ki sla. Lada kim lah, ka seng hi kan sa leh kaba donkam. Te kaei kyrwoh kaba shai na ka liang jong phi, ka seng, haba ïadei bad kine ki bar jylla kiba wan ban rung shane ka shnong jong phi khlem ki kot ki sla kiba biang? Ka kyrwoh na ka liang ka jong ngi ka seng na kaba shai ka long ba lada ki kim biang, na kaba shai hi ngim leh ïa ka kam, ngi ong ba ngin ym ithuh ïa ki, ki shong ha shnong. Bad kim don hok hi ruh ban shong ha shnong, tang ban trei, ban ktah, ban leh ino ino kam ruh. Kaba shai hi ba ngin beh beit ïa ki. Hato ha kane ka jingtrei jong phi ka seng bhalang, na ka liang ka shnong ka don nang support ïa, na ka liang jong phi? Ka shnong la phah ïa ki ka kot, te ki la ïatrei lang hi. Te ka shnong, noh ba ka shnong ka bun kam mynta ka sngi, bun shongpher. Hynrei ka jingtrei lang ba ka shnong ngi don hi bad ngi.